Narum payu neoskum ka channel nam ta ki padba ka briu nyota. Kawai ke video kala por bah ka bala pen I bala syak syok kuwai ubanya kamai kali haki spai jang ke Indian Army ha Shiv Mandir jang ke 0 point Sikkim ha ka bana kaliang jang ke Indian Army kalong ba ka jing tokit kan ya rengkat bat ki bos sarkar kila le chaprang haror kan ni ka jingja ha ka video la yu I ya uba kamai kali uba tip kum u chalak guruji bat rubola syak syok haki spai ki bala pen shrai ya ki briu pat bah Hakabaidai bat kani ka state level chalak wing jong ka Sikkim Krantikari Morcha SKM da ka lang bat ka Sarathi Welfare Board kila benjur ya kani ka jingjia kini ki seng kila ongru bakum kani ka jingjia kala wanra ya ka jingting hapreng ki pat ba nakadaw ba ya ki bakamai kali lakhot da ka ba I kum kita ki Sarathi batru balaya rap damaki ya ki babun ki briu khamtam ki ba wan yat ka syakani ka jalla la ongru badan shibun ki taki jingburam ya ke Indian Army batkani ke jingja kadai ka ba empoi perkhat kumjuru dan kam ban penlong ya ke jing tokit ka balai lui khnang ban yo ya ka hok jong niu briu bala sha shot dusman पकड़